Kublai shibun pi parlok bro ki baju page Krishnan ya kani ka channel mau benar te parlok bro amtang ora pi kam tam ki parlok rawan so bahasa sap bahaya kani ka we ka notice khwai dok khabam ka badai hapo sado mar banyang senyong hasado mar banyang senyong ya kani ka je ko khwai dok kha bala panjai da ibarang kumba pitip ibarang ilong ibriu ibas ngurit bah ha ka badai ban pelong kom tion khwai dok kha kumba pilar lap ki parlok rawan ki balap ba uchat pelong hapo sado pung self group dengan ngej bah bisa tenat ibarang subhawan kersan biang ya kene ka we ka game ka badai hapo sado mar banyang senyong te kene ka je ko khwai dok kha ka bas bah du ta ka dai ha ka khat khandai direct mana ba khandai ar jar fly ka badai singi ba ar pos ang khwai khandai dim sta adu ar steng jan mit te ka bairung kolong che jar tingka ki price ki dan south li ki lak te togin ya skap ha pangan puli shapi ya kene ka notice khwai khabam ka bas bah hadu kata ha ka ba ibarang ni labu na kam ta jong pi ki parlok rawan ki badon ha ka tu ka than lim te yawan saka jing khwai khabam ben penjai te ibarang ka jaga ka dai hasado mar banyang senyong te ka trek ka dai ha ka khandai trek ba khandai arjar ar fulai Tuesday ka mot ka bari singi bar te ka postang khwai ka khandai dim step hadu ar steng jan mit ka dor tiket kalong chia jar tingka shiruyang we khwai te ki price kilong kumne ka baningkong pinyo silak san spa ka bar silak ka balai silak ka basauru silak kebasan arpu ejar kaban riu prajar kabanyau sanajar kabapra lajar bat kaba kendai arhajar tena lor kini ki price bahe shaneng tengi yoru ya ki consolation price hadu sau potli kalong babun ba hadu kata ka consolation price ha kaba pinyo mark hasan spa tingka we teka kini ki price kilong ko piang manam tajong pi ki parlok panlet te ha kata ga singi ka don ru ka lok kidro ka ba head ba hadu kata ka ba bas ba hadu kata ha ka ba ibarang ila ya wer lut ya baro ki nong chong jong ka than area melim hi bro ka we bat kum juru ya pi ki parlok ron lani ki pajba ki bawan na kan ka snong ru padiang so bhai pi man chimenta ya kane ka lok kidro ha ka ba ka ban gong penyo da ka Scotty Aprilia top model lane da ka pisa chilak tingka te uba job baningkong unyo da ka Scotty Aprilia top model te la pimchim ya kan ko Scotty ru pinyo da ka pisa chilak tingka te ka bar pinyo da ka pisa chipojar ka balai pinyo ka lajar pat ka dot tiket kalong ar spa tingka tiket la da pitit ar tli pinyo lai spa tingka ar tli tiket te la da kitu ki don ki parlok ki bakwa ban tit shibuk pinyo hadu khat praja tingka kemur khat praja tingka in ken ibarang ha ka shibuk te la khot la wera pi baro ki parlok rawan ki pajba ki bakwa ban chim tatang ya kalau kidru sawan kenang ha ka te gesni khat khandai terik man chim ta ha kane ka lo kidru ka aspa tingkai pi yo ya ka Scotty top model Aprilia te endi tiket lupa ha ka khat pradrik mai bakhandai arjar pulai ha ka por ar baje janit nalor ki dok harim babun ente dok ha thamai shiton ha ka khat ar tarik na bakandai ar jar ar plai kisin bala the dok ha ibarang kamut udah pen ihun hijrut ya ki parlok rawan namar ba hu the bun chaba palat haru shiton the ha kene kapung sado mar banyang te en chim jing thau ya baro ki jaj dok ha laj no ko silver cup om sha ban sa jing bam kat bom pate ka por khwai Tela da pikwa ban tip company ru so bahasa pun hai ki nomor khandai pra san riu iwe rr khandai iwe r khandai pra san riu iwe rr khandai iwe r te ka pun ha ine nomor pun ha ibarang la tip phim tip bahaya kan ka jaka la ne pikwa ban kili jingkeli na ibarang te ga ngej phin sawan mana chimenta khnang ha kan ka je ko pai dok ha ka best ba hadu kata hapo sado mar banyang tenyong ha ka khat khandai direct mat khandai arjar ar plai te ga ngej pila sutu ba ya kan ka notice kwai dok ha ka ba ibarang ilabu nak mta jong phi ki parlok rawan te la pikwa ban tip khamne sa sa phun ha nu nombar bangla ban tip phi khandai pra san riu iwe rr khandai iwe r te tang kan kblai shbun ngin saya kendu ha ka khat khandai direct hapo sado mar banyang senyong kblai shbun